Mr. Modi brought us a gift, a very, very good coffee. Urang Samla ubrang nyo po san Snem bat ka Thei Samla kabrang sao po kandai Snem kilia kendu kak bha mentah. Kiba ka perthai gala sakhi ba baro arngut kidei ki nongyalam kiba don borbha jong ka perthai kibala batru ya ka syuki kiba hatam hapo laga jong geri ka syuki kata kum ki prime minister baro arngut neki kidei kibadang marwei kabamut ba kidang Samla. Samla ubampat syongkurim ubalah nyo po san Snem napo jongkurin dia bat ka Samla ba sao po kandai Snem ka arta kabadang donru iwe ikon kadai napo jonggeri Italy kumta ka jingejan jong gini arngut kila penkhenyu ya ka perthai situlup ka jing khot bam jamit jong ka prime minister jonggeri Italy ka Georgia Meloni sao pho khandai Snem ya u prime minister jonggeri India u Narendra Modi nyo pho san Snem sapo jong ka nong ba room haga ar pho turik jong mato banai me jong to Snem ar haja ahunru ka ba deiru ka jikendu ka ba nyo kani kala saprang bha ki rinsan social media namar ba kani ka jingejan bha jong ki arngut ki prime minister ki ba kraw jog ka perthai ha ka ba kala donru ki jingkren biria da ka ba kila ong ba u prime minister jonggeri India bat ka prime minister jonggeri Italy kila long kum kita ki sijur ha karukom ka jing yale ik ke jongki ban supen gen ma hangne ka long ba u Narendra Modi u de rangba u bom ju song kurim hadu menta watla ne ke liang jong ke ying ke sam ke jong u kile penbai lingba ka ta ka arin merit bat ka ja show daven Modi hanrei ne ke liang jong u Narendra Modi u khlam pendap satya ya ka jing tho song kurim kabalong katkum ga ain lani ka dustur ka jongki bat hadu menta udang sa marwei nangta ka Georgia Meloni kala don ka wei ka khun kan thai ha ka ba ka kirteng ka jongka ka khun ka jongka kadai ka Geneva kabalang don ru siphosnam ka arta ka jongka ka Georgia Meloni kala yo ya ini khun kan thai ki jongka na u Andrea Gemburno u balong ru no ai khvor jongka wei ka television channel hapo jongka tei gari ha Italy hadin siphosnam ba kili syong ya sa ringkat hanre ki khlam ya tho satya badai hosnam ar hajar apolai nagalyang jo ka Georgia Meloni kala penmana pai ba ban ong ba kam don shu ka jingedei bat u Andrea Gemburno nadu utoisnam u Narendra Modi ule kendu ningkong ya ka Georgia Meloni kadai hosnam ar hajar huar bat menta kadai ke sin ke bahnyo nagani ke jikendu jogdi ke arngut ki prime minister ke kraw jog perthai ka Georgia Meloni ka khat bam jamit yo prime minister jog India u Narendra Modi ha ke singi balang hapo jong nong ba room kalayalam kairu yo Modi hakikat tu ke jaka kibe tenat hapo jog te ke nong ba kala ice ngob haru da ke wei ke song chocolate ka ba kerteng ka melody dag bakal ring video bat ya kemen lang baru arngut kini ki jaka ya ka ba Georgia Melody kala yalam sangkai pengat yo Narendra Modi kidei ki jaka ki ba i kumba kidei ki teki jaka ya phlu jing i jong ki sijur ong ki lot pata khobor jong ko perthai kila ong ruba ka jing yele jan bha jong kane ka jing le ya kai pengat ka jong ki arngut kala long ka ba i phla hadu kata kata la i thuru ya ka jele jan bat ka jing yele i bha jong ka Meloni bat u Modi ki rinsan social media kum ka FB ka Instagram ki wei pat ki rinsan social media kila ai ka jero bhai ka ki jele jan jong ki ka arngut ki prime minister ki kraw tam jong ka perthai but what ki paranong yalam ha geleng sodong jong ka perthai ru kila ai bhai ka jero ya ka ki jele jan jong u prime minister jong ka India but ka prime minister jong ka Italy nagalyang jong u Narendra Modi lo ong ba ka jinglek bam jamit ka jong u sapo jong ka nong ba room but ka parlok ka jong u ka Georgia Meloni kadai kumsi benta banang penskam susu ye ke jede ju ko India bat keri Italy la ke dei hagi kam ju ke khai pateng hagi kam ju ke lungsun bat ban ra ru ye ke yok ke kot ju di artli kiri ba ke ni ke jede kam dei tang hapo jong India bat keri Italy henrei kan dei habaro ke wei ke Middle East bat ka ba kham ko san ke dei ba kini ke argu ki nelam gil ong ba usnam ar hajar arphonyo undei usnam ba ke India ba keri Italy kindon ye ke jejan bat ke jede ha ki kam ju kai perthai bat ki riti dustur jogri artligiri yagane lapan pawdo prime star jogri India Narendra Modi hanre ka perthai situlup haba ka yu i ka jele ik ber ka jele jan jogri arngut ki prime minister kila pen skamba ka jingya jan jogri India bat kari Italy ka dei namarpa ka don ka jede ka bajan jong u Modi bat ka Meloni
Ayu pis no halor jogri ke jejan jogri ke argut ki prime star ba khrawtam jong ke Thei sngo bha sakaman. Khublei chibun ta thadu ikendu hagu wipat ka video.